Kublai pi barok ngi pediang sngop hai pi syakatup kubor mentah ke janmit. Badhashwa bangin pashi ki kubor ki babniak ngi nepet chwaya ki mat ki bakongsan. Kiu ki bakot naga jingpang COVID kat kandai hakari syaka kandai pau naga shispa. Kintu Menteri Rang Badu keri Narendra Modi yaki breu bakin a yaki jingkershan yaki tiar bala penmi nagari haba ki thiet yaki hakane ka ayom lekmen. Letbu sentiu Menteri Rang Ba kejela ukongrat sangma haka lingku siap balai pau jong Captain Williamson sangma. Bat ujor ejahar ke Meghalaya Police Persya yang kenhun United Bengal Liberation Army. Kikubor kibabnya. Kari India kalau kenjo saya wei mau jan haka jing yakun persya ya ka jingpang COVID kat kendai haka ba ka jingdon kibakot naka ne ka jingpang kalakeu syaka kendai pau naka shispa menta ka sngi. Palat nyo paulak nyo pupra hajar ngut ki nongpang kilakot pura naka ne ka jingpang haka rihi barok ka wei ka jingdon ki badang pang menta kalahir syaka pra point san naka shispa bat barok ki bayo ya ka ne ka jingpang menta kilong henriulak henri pupra hajar shispa san pusau ngut kabalong pra point sop kendai na kashispa jang baro ki bayo pang. Kumbahan rifu ar hajar ngut ki nongpang ki layo ya ka jingkot bat la pelat yaki na ki jaka sumar haki ar pusau kenta baladem. Kat ba ka jingdon ki berang yo thamai ya ka ni ka jingpang ki long kumba san pau hajar ngut. Menteri Rang Badu keri Narendra Modi ula kentu yaki nongsong snong keri bakin thiet bat penon kam yaki tiar bala penmi nala ka jong keri hakani ka ayom le kemen. Haba ajing kren haka program Man Ki Baat ha All India Radio Next Step Modi ula kentu ya baro man kin mau yaki kentin sarong ya la ka jong da ka bangi penon kam yaki mar bala penmi bat shna hakari la jong. Ulo ongru babaro kawai ke perthai menta kalas ngutenat ban pendon kam yakimar bala penmi nari India. Ula benrap ru bashibon nakimar keri la ban penyak yau hakiwei pat kiri da kaba ai nuksa ya ka khadi. Ulo ong baka khadi kalong ka sharp jong ka jinglong shisur shidur labun snem bat menta la itu ya ka kum kawai neki jatjan kibam pensniu ya ka mariang saudong saukun. Menteri Rang Ba kejela ukongrat ke sangma ulabu ya usentiu sakin mau ya Captain Williamson sangma ha ka lingku dap live host nem ka jingklat no jong ha ka jingelang ka balong habak mara. Menteri Rang Ba ling ba ka Twitter ulapan pau ya ka jingsngo komen ban play ya umwat sakin mau jong uniu reu kraw balong ru unong sandur jong kejela Meghalaya. Kajing lek men Durga Puja mentau snem kamlong setia kumbajulong haki snem balalet henen kesngi layo I baki breu kilayami hadin bakasun meneng kalarang. Menteri Rang Ba ukongrat ke sangma ulalet banjingo haki katu kat ni teli ki jaka penlong puja haka ni ka jingrakhe ya ka Durga Puja ha Shillong bat ban kemi ya ka jinglong jingman. Haba ai kublai yaki reunget haka ni ka jinglek kemen Menteri Rang Ba ula batha abakin bud yaki kendon balabu bat ru ban yaibu ya ka syong suk syong san haka imlang sa lang. May this puja be safe for each and every one, and may this puja and this festive season bring blessings for everyone in the state. At the same time, I also urge all our citizens that during this difficult time of COVID, we should ensure that we are always safe and maintain all the protocols and be disciplined while we are celebrating this puja time. So once again, wishing everyone a very, very happy puja. Nakadaw jong ka jinghap slap balane hakini kisngi balalet kasurok ba NH6 so bhala umsning Haribhoy district kalasyak ta jur nakadaw jong ka jingtawa kendo.
Ketenat pulit jong kerib hoi henen kesngi kalau betha yaki nong nyak kali bakin long ki bapikir ha baki nyak yaki kali namar balapenya yaki kali tang na Shillong surok. Ha kaju kapor la sakhi yaka jingtua khandau ha kathan light lingkot ha East Khasi Hills henne ka step. Ketenat pulit Kaladep ban ujor ejahar Persha yaka United Bengal Liberation Army nakabenta ka jingya subut ban wanra jingya per hapeneng ki nongsong shnong ka jela bat ka jingber ngem penmensau ya menteri rangba u kongrat ke sangma ka UBLA ka badai ka sengkai klau na ka jela Tripura kalapha artli ki shiti ha ka khat khandai tarik Risau shaka office rekam ka seng Khasi Student Union ha jayau henne ka step. Katkom ka jing ai jing tip na u Assistant Inspector General of Police uba GK yang rai henen kesngi ladap ban ujor daka ejahar ha thanat Cybercrime Police Station ban penlong ya ka jing toket halor ka ni. Kenang ban penbun yak jingele kai ha ka constituency u MLA ka 19 South uba Sanbor Shulai henne ka sngi ula letbu ya u mau nongrem ban shna ya ka jaka shong pet kai ka kenro mau bat ka jaka pentut Hamadan Laban Outdoor Stadium. Habakren ya ka ni ka jingbu mau nongrem uba Shulai ula ong ba ka jingele kai ka long ka badonkam na ka benta ki briu. Shu ula ong balambang shiklur repusan lak prapo hajar tingka na po ka state plan scheme na ka benta ban shna ya ka ni ka stadium. Mentapat ngin ya pet ya ka jinglong jingman jong ka sunmineng. Ka jingshit jong ka sunmineng ka long apulai point r degree Celsius bat ka jingkriat ka long khat rew degree Celsius. Ka Sngem ka hau ka long nyopupra na ka shispa min step bat prapusan na ka shispa janmit. La bandon ka jing hap slap ba malu mala bat ka jing tiet uperthat ha Shillong bat ha kijaka ba marjan. Shawan poi syaka kebukut jong ka kubor ngin yapet biang sa shisin syakimat ki bakongsan. Kiyo ki bakot na ka jing pang COVID khat khandai hakari syaka khandai po na ka shispa. Kentu Menteri Rangbadu Keri Narendra Modi yaki brio bakin ai yaka jingkershan yaki tiar bala penmi nakari ha baki tiet yaki hakani ka ayom lekmen. Letbu sentiu Menteri Rangba ka jela u kongrat sangma haka lingku sniyap balai pau jong Captain Williamson ke sangma. Bat ujor ejahar ke Meghalaya Police Persha ya ka kenhun United Bengal Liberation Army. Ti para lokap tungi la poisya ka bukut jong ka thup kubor jongi mentaga janmit hadu banginde syambiang bat pila syai kasngi kublei pi baro. Namaskar, this is Amitabh Bachchan. The novel coronavirus or COVID-19 disease can be stopped. Together, we can do it. All we need to do is to take some basic precautions. Whenever you